Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Hadien ba ka sorkar jylla ka la pynbna paidbah ban tei noh da ka shopping mall ha ka jaka kaba don ha ka office treikam jong ka tnat Public Works Department ha Barrack Point, bun na ki riew rangbah jong ka jylla ki la pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh ba kumno ka sorkar ha ka por mynshuwa ka don ïa ka jingmut ban shna da ka park, hynrei shu kyndit kynsan mynta ka la kylla ktien noh bad thmu pat ban tei noh da ka shopping mall ha kane ka jaka. Na ka liang jong ka Batesi TV, ha ka jingïakren bad u MLA jong ka Nongthymmai Constituency, u Bah Charles Pyngrope, u la pynpaw ba kane ka jingpyrkhat jong ka sorkar kam don kano kano ka jingïarap ei ei ïa ka mei mariang, bad u la ong ba ïa mynta hi kaba donkam eh ha khmat ka long ban pynneh pynsah ïa ka mariang da kaba thung ïa ki tynrai dieng. Phi, naduh ba nga ïohi katu ka khubor kaba mih kumta kein, nga la sngew ba kane ka jingpyrkhat jong ka sorkar kam ïarap ïa ka mariang, ïa ki nongshong shnong bad ïa ka sor hi baroh kawei. Namar kumba ka long mynta, phi, ka jingthung dieng baroh satlak ka pyrthei ki la sdang ban thung biang ki dieng ban pynneh ïa ka khlaw ka putap kumba ka shu don ha ki por barim bajah. Te mynta ngi la poi sha kane ka juk ba ngi la poi sha ka juk kaba bun kiba depend ha kane ka internet age kein. Te ka jingthmu jong ka sorkar ban plie ïa ka shopping mall, nyngkong ïa ngan kren ka don ar bynta mo. Ka shopping mall, phin peit ha man la ki sor, kine ki shopping mall mynta ki la sdang duh. Namar kane ka online purchases, lymba ka Amazon, lymba Flipkart, nangta ka Snapdeal, Alibaba bad kiwei kiwei ki portals. Ka la ktah bha ïa kane ka business jong ki shopping malls. Te lada phi peit tang ha sor Guwahati ruh, shuwa kane ka lockdown, nga ïoh ka ban ïakren bad katto katne ki briew, ki ong wat kine kiba don ruh mynta bun ba la sdang khang. Namar phi mynta wat u khynnah khunlung ruh mynta da ka phone mobile ki la thied tiar te. Te kawei ka dei kata. And kaei ba phin kamai nangtu? Lada phi ong ban pynheh ka income jong ka sorkar lymba ka revenue lymba kane ka shopping mall ne, kam don ei ei. Pynban phin nang pynduh ïa ka mariang. Te kaba kongsan eh mynta ka long ha sor Shillong, kumba nga la kren hapoh assembly. Kynmaw ong kane ka la long kum ka Manhattan of the East. La bun than ki building. Peit mynta ka la wan urlong biang mynta ïa ka jingkren jong nga. Ngi dei ban pynduh noh ïa kine ki jingthaw, kine ki jingtei buildings kine kitai. Hynrei ha ka jaka kaba don, ngi dei ban thung ki dieng ki siej kein. Thung kiei kiei kaban pynneh pynsah ïa ka mariang. Phi tip uwei u dieng phi thung, kumba nga thung hangne hapoh Windermere, nga la thung da 100 tylli ki tynrai. Bad mynta ki la heh. Kane ki dieng ka pynneh, ka pynduna ïa ka temperature, ka lower ïa ka global warming. Te ha sor lei, hapdeng sor, shiliang phi don ka civil hospital, shiliang i don ka Soso Tham Auditorium, mo, ki ïing mane ka All Saints Church hangtu. Peit ka jingitynnad jong ka. Lada ka wan sa kane ka park, bad ngi thung ïa ki fast growing species, kaba ka khyndew bad ka climate jong ngi ka sustain. Kan long ka jingmyntoi, kan long kum ka lungs of Shillong kein. Kum lada phi peit hangne Windermere ki khlaw ba bun bha. Balei nga thung ki dieng, nga thung ki siej, nga thung ki phlang? Namar ba ngi donkam, namar kane ka khlaw ka putap kan pynduna ïa ka temperature. Plus kan ïarap ban pynduna ïa ka carbon dioxide ha ka atmosphere. Te ka jingthmu jong ka sorkar kane ka long kaba sngewsih bha. ba kam dei ban ailad, ngim dei ban ailad. Ym, ngam kren kum u politician, nga kren kum u nongshong shnong jong ka jylla. Ba ngim dei ban ailad ba kane kan urlong kein. Bad ka sorkar ruh nga kyntu ïa ki ba to sngewbha ïa pyndonkam ïa ka, ha? Revisit your plan. Because kan ym ïarap ïa no, hynrei kan pynduh pynjot ïa ka shnong ka thaw. Phi siew ïa u architect ban plan, to make a comprehensive plan. Mo. Ba kaei mut ban leh hangto. Te na ka shopping mall, convert into a park. Have water bodies. Mo, phi dei ban don ki water bodies. Thung ki dieng, kine kitai, ki walking trails. Ba ki teng teng, kine ki riew rangbah jong ngi, ba la kham rangbah, ki ba lah ban ïaid kai hangto kein. Te kato kein kham ban don jingmyntoi. Phin kamai ïa u na kato, ym donkam. Wat pynduh ïa ka shnong ka thaw da kaba pynïeng ïa ki building. Shopping mall ïa ym donkam shuh. Ka dei ka plan kaba la flop mynta, baroh satlak ka pyrthei. La flop. Nai leit jngai, peit tang ha Guwahati phin sa lap. Ki la sdang hang bapli. Namar nga ma phi wat nga ruh teng teng nga thied online te. Ha, ki tiar. Ka dei kata kein. Te kato te ne, shaphang shopping mall te nai kren. Kren shaphang ka jingpynduh ïa ka mariang. Kata ka dei. And kato ka long hapdeng Shillong. Ngi dei ban donkam kum peit ka ïing u Lat. Katno tylli ki dieng ki siat, ka i jyrngam, ka itynnad, ha? Ka jaka ba bun ki dieng, ka jingkhluit ruh ka duna. Ka jingkoit jingkhia ruh ka kham bha. Ka um ruh ka neh. Kine ki ha pyrkhat kein. Pyrkhat tang ka nar lei, la ïap lashai ba dei len kin shai. Dei ban trei ki kam, ki ban, ki pateng la pateng. Kin kynmaw kein ka jingleh bha jong kiwei kiba la leit hashwa jong ki. Kata ka mut. Beautiful park, make it the best. Like the Hyde Park in England. Hap ïa lad kumno. Man ki jaka ki don. Kumto kein phi hap leh. Shna shopping mall myntoi u. Wei ban leit kiew hangto. Tang ki dukan kiba don ruh kim lah die te. Sa ka park te ka. Kam don jingmut dei. Ngi dei ban pynneh ïa kane. Dei ban, you have to create the lungs of Shillong kein. Te da kane nga kyrpad ïa ka sorkar sngewbha klet noh. Lada phi duh to 12 lak ruh ai bait leit. Ym lei lei. Ym lei lei. Ka jingmyntoi kaba bun kan sa wan hadien. Nai bynnud ïa ka 12 lak. Hynrei phi lah ban, ka other side ka long ba phi lah ban ong ïa architect to create a shopping park, a mall, shna da ka park. With all the water bodies, the trees, the flowers, kine kitai ki dieng mo, ki thung kein. Nga la create ka park la jong, phi lah ban shon dur. Kumno nga shna kato ka park. Dei ka par shyiap, shyiap. Ba dei la lut to shyiap, briew la wan thet da ka ñiut, hynrei nga pynkylla ïa ka mynta kum ka park. Ki bun ki wan shon dur. Ki wan shongkai. Te ka la don em jingmyntoi, ki dieng la ïeng. Ka jaka la i jyrngam biang. Kumta kein hap pyrkhat. Na ka liang jong kiba bun ki riew paidbah, ki la pynrem jur ruh ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, kaba la lam khmat da u Conrad Kongkal Sangma na ka seng National People's Party kum u Myntri Rangbah ka jylla. Ki jingpyrshah ki la paw lyngba ki rynsan social media kum ha Facebook bad kiwei kiwei. Na ka liang jong ka Batesi TV la ïoh ban ïakren ruh bad uwei u shakri paidbah uba la shongthait na ka kam bad uba la trei met bad mynsiem na ka bynta ka imlang sahlang, kata u Bah Toki Wayo Blah, uba la shongthait noh na ka kam officer IAS. Phi, ka jingmut jong nga halor kane ka jingthmu jong ka sorkar ban shna ïa ka shopping mall hangto ha ka jaka jong ka PWD hapoh Barik ne. Nyngkong ka long ba kato kam dei ka jaka shimet jong no jong no. Ka dei ka jaka jong ka sorkar. Ka dei ka jaka jong paidbah. Ngi ka sor jong ngi ka long ka sor kaba khapngiah. Ngi duna palat ki jaka paidbah te. Ki jaka ba paidbah u lah ban leit shongkai pynngat. Ka jaka ba ki khynnah ki leit ban ïalehkai. Ka jaka ha ban don ki dieng ki siej. Ki ban ai kata ka lyer kaba pynngat jong ngi ha ka jingim jong ngi ba man ka sngi. Te nga sngew ba ka jingthmu ban shna da ka jingtei da concrete kaba sait met hangto hapoh. La ka da lait kato ka jaka hangto ba kin pyndam noh ka office jong PWD. Ka long kaei kaei kaba long pyrshah ïa ka interest jong paidbah. Te namar kata ngi sngew ba la ka sorkar ka leh ïa kaei kaei kam dei ban long na ka bynta ka phaida jong ki shimet, jong kiwei na arngut ki shimet armet. Hynrei ka dei ban long ka jingphaida ïa u paidbah baroh kawei, ïa ka sor baroh kawei. Ka dei kata ka jingsngew jong ngi. Te aïu phin leh ma phi kum u briew ba shong ba im hapoh Shillong, kum u resident, kum u trai ri? Halor kane ka jingthmu jong sorkar lah ban leh ei ei ban pyrshah ïa kane? Nga tharai ngi lah phi ban leh kum u nongshong shnong, kum u briew ba shong ha ka ri kaba laitluid. Ngi dei ban pyni ïa ki jong ki jingsngew jong ngi. Bad ïa kata ngi la leh hapoh ki social media, ka response na ki paidbah ka la long ta kaba shyrkhei bha. Bun ma kiba la ïa share ïa ki ideas ba ngi thoh. Ngi la ïohi bun kiba la don, ki la ïa sdang ïa kine ki signature campaign ban long pyrshah ïa kine ki jingthmu jong ka sorkar. Bad ngin ïarah ïa kine ki jing objection, ïa kine ki jingpyrshah jong ki paidbah sha ka sorkar. Te lada ka sorkar kam sngap, ngi don da kiwei pat ki lad. Ka don ka aiñ. Ngim salia ban kiew sha ki ïing lieh ïing saw ban pynwandur ïa kane. Kane ka long kaba ym lah long ba uwei ne u ar shimet u briew ba na shatip ba na shano un shu wan hangto ban thmu ban leh business ha ka jaka jong u paidbah. Kaba ym lah long. Nyngkong ngam tharai ngi donkam ïa kita ki mall. Kita ki mall, kumba kren u Deputy Chief Minister ngi ïa kato ka sngi ba ngin shna kita ki mall kiba ryngkat kum ka mall jong kaba don hapoh Delhi kum ka Saket. Are, ynda ïoh katno ngut ki briew kiba lah ban leit mall. Ngi u paidbah baroh ngi ïa leit shisien lano shitai supermarket lane itai mall ba Guwahati shisien shisnem. Ban leit ïa pynlut khyndiat khynsoit, ban leit man ka sngi hangto ym don por, ym don pisa hi ruh. Bad kata ka jingmut ka jingpyrkhat jong ka sorkar ban shna da ka shopping mall ka long tang ban shna pisa u heh spah hangne hangtai. Bad ha ka jingshisha lada phi kwah ban leit sha kita ki mall ba phin thied kita ki branded items jong phi, shi kynta shiteng nangne ha Guwahati leit sha khie thied katba phi mon, mano ban khang ïa phi. Lane lada phi kwah ban shna ïa ki mall, shna ha ka jaka shimet jong phi. Ki private land jong phi, mano ban khang, mano ban ong ei. Hynrei wat wan shna ha ka jaka ba dei ka jong paidbah. Kaba ar ka long, hooid, ngi ïohsngew ba ka la don kata ka project haduh ba ka sorkar ka la ai prize ïa kita ki architect ruh. Ki mut ban wanrah ïa ka kynja park hangto. Ka ban pynneh ïa kato ka building jong executive engineer kaba la shna naduh ki por phareng kum ka heritage building. Ban don ki, ban thung dieng, ban thung siej. Te kata ka jingthmu jong ka sorkar mynshuwa hi ruh ka kubur bad ka jingkwah jong paidbah. Te ha kum kane ka sor jong ngi kaba la sdang khapniah kane kane, ngi donkam shuh shuh ïa ki dieng ki siej, ngi donkam shuh shuh ïa ki park, ïa ki mall. Kata ym lah ban len ïa kata. Lada ka sorkar ka shu ai kata ka ñiatuh jong ka ba em ngin shna da ka shopping mall te kaba ym lah long. Ngim don ba pdiang ïa kata. Tang kita kiban phoida na kata shimet kiban phoida. Tang kita kiba tip nangno ki ïoh kata ka jingthmu. Kaei kaba pynkhih khoreh ïa ki ban leh kane te ngim tip. Nai ngi kum paidbah te ngim shah. Ka mut u paidbah un ïeng pyrshah beit ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar ban tei ïa ka mall ha kato ka jaka. Kat ka jingïohi jong nga ïa ka reaction jong paidbah hi mynta hi halor ki Facebook, na ki Facebook bad na ki social media te ngi baroh ki ïeng pyrshah. Sa kawei ngan shu ong mo namar ba ka jingpyrshah ka mih mynta hi ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban tei ïa ka mall. Hynrei ha ka por jong ka sorkar kaba la dep, ha ka por jingïalam jong u Doctor Mukul Sangma, ki mynta lei ki la dep ki la inaugurate ruh ïa kato ka ïew hapoh Polo, kaba ka jingthmu jingshisha kaba jngai ka long ban tei ïa ka Times Square hapoh Polo. Ym don mano mano ba pyrshah ïa kata. Em. Phi dei, ngam ong ïa kata. Ka jingthmu jong nga kam dei ba ngim donkam ïa ki ïew ki hat te, kam dei ka jingthmu jong nga ba ong em ngi te ngim donkam ïew, ngim donkam hat hangne hapoh sor jong ngi. Em, kam dei kata. Kaba la don lypa ka ïew ka hat hapoh Polo, ka la don lypa ka ïew ka hat. Tang ka ïew ka long kaba la rim, kaba la jot, kaba la trei. Bad hangto ka sorkar ka shna biang ïa ka ïew. Haba u luk u lak, lada kiba duk ba suk, Ki lah ban leit pynshna dukan. Ka long namar ka interest jong paidbah. Ha kata te ngim don objection ei ei. Balei ban ngin shu object ïa ka jingthmu jong ka sorkar, baroh ka jingthmu jong ka sorkar ban shu object te kam dei ka jingthmu jong ngi. Kam long interest jong paidbah. Hynrei ngi peit ha ka jaka kiba lah ban pynlong ba lait. Kum hato hapoh Barik. Ba ngin pynpra ïa ki building, office building. Ba ka space ka la heh hangto. Ba ngin pynïeng da ki dieng ki stage, kin pynlong ki kynja park. Kin buh kita ki heritage building, kin don kita ki traditional concepts hangto. Ki cultural concepts jong Khasi. Balei ba kan long ka jaka kaban attract ïa ki tourist, ïa ki paidbah, ïa kiba wan kai shapoh sor ban leit peit kai. Oh, ngi donkam ïa kita. To. To, kata, khublei shibun Bah Tokbi Blah ïa ka por jong phi. Khublei shibun. To, khublei shibun. Khublei shibun. To.